Ïa kata mo. Hynrei kumba ngi i hi ma ngi, ngi i kumba la jan baroh hi ki political party, i kumba ki la klet. I kumba ki ïohthiah. Khamtam da kaba burom ïa ki political party kiba don ha ka bor. Mo, ngi i kumba kim da don concern eh da kata ka reserve constituency. Katba ki khun samla jong ngi pat ki la nang jynjar, la nang jynjar khamtam ha kane ka por kaba kyrduh kam kane. Dei mynta ka daw ngi sngew ba ngi kum ka kynhun hi, namar kum lehse ngi lah ban ong ha kawei ka kyntien ngi dei kata ka movement kaba ngin ïai kyrsiew, ngin ïai pynbna lane ngin ïai ong ïa kiwei ba ki dei ban pynstep ïa ka kam. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi, te ngi khmih lynti ruh ba kane ka jingwan ka jong ngi ruh da kaba burom ïa kiwei pat political party ba ki ruh ki mih shakhmat te ban wan lang ban ïarap lang ïa ka sorkar lehse lane kano kano ka bynta ban pynlong ïa ka sorkar ban pynstep ïa ka kam. Lehse lada ma ki ruh ki wan lang khmih lynti ka kam kan step bad kan lah ban pyndep ha ka por ba biang. Jingmut jong ngi bad i ong ba in ym lah pat ban leh ei ei marwei, i ruh in hap ban ai jingmut sha ka sorkar ïa kaei kaba ngi ai jingmut. Te ngi ruh ngi khmih lynti ba lyngba jong i ïa kaei kaba ngi la ai. Te ngi sa peit kaei kaba, kaei ka synshar ngi ka shim kata. Ki la ïa kylli ïa i Chief Secretary mynta ba ka don ne em kano kano ka jinglut ha kaba ïadei bad kane ka spah mynta. Ïa kata da i la ïathuh da kaba shai ba ka jinglut ka long kaba bun. Namar balei ba ban construct ïa ka committee hap siew lehse ka jingdonkam baroh. Bad i Chief Secretary la ïathuh ïa ngi ba ka don ruh ka office wat ha Delhi ruh ba kane ka expert committee ka don ka office hangthie ruh. Te lehse sngewthuh lada ka la buh office hangthie ruh ka mut ka jinglut ka dei kaba bun. Te ngim tip ïa kata haduh katno tang ba ngi shu kylli Secretary ba i ong ba ka don ka jinglut na ka bynta kane ka kam. Bad ka dei ka jinglut kaba hap pynlut na ka por sha ka por katba kane ka kam ym pat lah ban pyndep. Don ban ong ïa kiwei ki political party ïa kaei kaba ki, hynrei kawei ka jingwan ka jong ngi lehse ka long tang ka jingbtin lynti ïa ki ruh kin wan te. Ka dei ka jingkyrsiew lang ïa ki ruh, ym dei tang ïa ka sorkar, ïa ki ruh long ka jingkyrsiew lang ba ki ruh kin wan te. Ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Kumba ki la ïakhih, kumba ki la ju kren na ka por sha ka por, kam dei kaba ju kynjah na kumne. Ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ka jingpynkyrsiew ïa ki ruh kumjuh. Ba ki ruh kin wan kein shakhmat ban kren ïa halor kane ka reservation policy. Khamtam kiba don ha ka liang jong ka sorkar. Namar ki kham don ka chance lehse. I pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong ngi bad i ong ba in ym lah pat ban leh ei ei marwei, i ruh in hap ban ai jingmut sha ka sorkar ïa kaei kaba ngi ai jingmut. Te ngi ruh ngi khmih lynti ba lyngba jong i ïa kaei kaba ngi la ai. Te ngi sa peit kaei kaba, kaei ka synshar ngi ka shim.